Shubor nakaslem jong unongsan hima. Untuk pelit berpeniap itu beri jangi. Udah para jong ni. Tu tiap tang sepang. Modal kia jong tu sub inspector. Mewar keselai. Tang kanam. Kamla kan penjok ni mejo. Kebisaruk kadang kadang. Kani kakot sanspa. Kani aipan kan mau ya me. Siapa kebisa. Director ki film khasi Kiki Garan ulaong baga film borsing kade ka kerteng jong upulit ubashlur ban be thong yaki runar ki bapenjot yaki imlang ka salang kani ka jing batai Kiki Garan kade ka jing kren kerpang badunong sanhima haba kani ka film ka ba ai kerteng borsing an sapen ipat ba ha State Central Library Shillong nadu ka shpotrik menta ubnai jilio man kasngi kata hakapor khatar beje stengsngi ar shiteng no phaisngi san beje janmiat bat new steng menmiat ya kani ka film borsing laak daga wan rida pingrup bat Arif Mukhim bala direct de Kiki Garan udei director ubalashnai ka film pingop khandailat jingim kadaw bat ha kani ka film borsing ulapen isu shu ka sap banshna yaki kali ki ba itnat bat pen I bakirunar ki siat shasun habasha sho uting shom Kublai pi baru akibat ba akibat jukersan ya ke channel ke jungi undong sanhima. Timtang adon hne bat I yoman ki garot. Ya ke baru akibat ba kitip kum Kiki Garot. Ti Kiki Garot ide director jungi film khasi. Tingi sukuman meni kedu bat I menta. Namar kadon ka wei ka film jungi ke ba kerteng borsing. Ke ban supply na shen ba pen I akibat ba. Ti kublai sibun ba Kiki Garot. Ya ka por ke jung pi tingi kwa ban ya keren kerpang bat pi menta namar ba. Ka film jung pi ke ba kerteng borsing. Yang ban pi no akibat ba. Ti kenang ban akibat ba kin tiap. Hai ka jaka pin I bat lano pin sedang pin I nak film borsing. Te kublai ba section ba phi la one but standard banyak keren yang ba phi Hoi. te ngasunat menta kasgi nomor ba kadai kasgi ka bangila ban penuhun yaki brio ke ba yaki paj ba ke ba sultanat ban pe yaki film khasi nomor ba ya kani ka film borsing ngin sa pelaj paj ba no ha ka nadu ka shipotrik u banai jun hadu ka arpusan trik u banai jun But ya kan film ngin pen I better bet hadu arsan trik kum pia osngo. Te don ru ki bakli nga ba sanding ngin pen inam hat ngin pen I terbet hadu arsan trik. Hat. But ka jakaru bangin pen I kan film kadai ha State Central Library susutham kadai hang te hajan civil hospital. Tingi ko man tip ya kapor pat no sin pen I ber ki por pen I. Te ya kan ka film borsing ngin pen I nandu kapor khatar baje. Nang ta ka ba architeng ba san baje bat ka ba new shiteng ta ka pa Ti pi batai kendiat long ba nak ka daw berobor pi pen I ba habiju cinema ik film baro. Tapi mata kesan pira no sha Central Library. Shu batai kan dak ba kintip. Ka ba penlong ingi ban wan ra ya kani ka film hapo State Central Library Hoi. ka wei dai ka bonsin hingi sya complain ka jaka syong hi kata dai ka ba ka penengkong te ngi poi jet hang ni ru sa ka wei ru ka parking ka biang kani ka State Central ka sukha ka parking phila ban wan kan ba phiwan da kali da ka baik kan ba dai kala dai ba ha hol ba phio ba ban pak hang to lasuk ba te kam dai kum ha biju te sa ka wei pa de ba ha kum tahi bangil asyam ha State Central Library ka dai ba ha po biju kala bun palat kani ka jinglot jingsap te sa ka wei ru ha ka film ru ngela upload sibon te ngim sungala kod borsho te ngi ong ba tangin pen I menta ka sin ha State Central te kmilan ti perlo ba piniwan ai jing kershani Ti shu batai lam kendiat ingi ba kat no senam kat no benai kat no senam episnai nak film borsing. Hadu banda yuk pen I ya kan film borsing ha Central Library. ya kan ka film borsing ngila sedang selami ka simpor ingi kumba ar senem te bon hi bo ong ba ni ngi sungu kumba layo sungu selam ha kata ga kerteng borsing Henry ha katu ko por bangi pen I bangi release ka tu ka jing rai borsing ka tu ba kerteng borsing hi por bangi release ka tu ka film ngi pat sedang rawan shoot tingila pelaj wa ni kwa ba ki paj ba ki I gumno ya kerteng wa tingi I ba bon hi ki ba kershan te nakatu hi kumbangi ong I phi ba
lada ki pajba ki ai men semingi ngi ru ngi stanat bantri ya ka kam jungi ban ngi stanat ru bandang le bahas shu e kam te hot ya kani ka film borsing ka dei be limba ka jing kersan hi jong ki perlok jungi ki bas stanat ban pe film kasi tingila positionan ini ka film but na ka banta jong pi perlok ngila persangkat bala ban pen internet ini ka film but kanang ba hiru pinsa enjoy but ya arke ya kaman ya kano ya pa cinema hall kata but ka simporing ar senam tam tai So sebab film mana-mana badai ki main aktor dan aktris yang syumtan film jumpi borsing. hakane ka film kala bon ha ki artis namar ba kumbang isupet ye ki film bon hi ki film khasi ki de ba de bay action film ma Hoi. ka de bay tang weugang waktu ruha wat bay weugang kad ba ni film borsing pada ki bon ki grup jong ki gang ma hadu ba ta borsing ru lakta kle lakta kle penya oi mi so oi kum ta ngamla than ban batai fi Kedai. tang baki artis kila ya bon kumbang fi te ki ba hakmadu de i wanri daping rum nang ta i arif mukhem nang ta ini i Jester nang bat nang ta bat i ba David bat i Jason Ramru idon Oh, sultanat ya ba jiru Tapi dang bun syu ki artis TV batai kendiat long ba kayak kejemut borsing. Kok mentep ya jemut borsing. ha ta ngisaj pet ki comments yung bre ngisaj pule ngistanat man pule ngistanat baro khat ki nong comments mar bang i pen i video ngi pen mi video ru bang i kwa hi ban pet ki bre gire aku ngam tingi bon ki ba ong wei ta borsing kamut iu borsing kum tama te kani ka kerteng borsing ka dei bet ka kerteng jong aktor Aktor na. ah te unu aktor u dei pulet bat u be thong yi kini ki bre ki ba le kam snew bat ku mangju ong ba hot ngi ki seperti ngi don kam hi pulet bolong kum borsing bom i re no Welcome kita balas ni kita te kata hi ka kerteng te hakata ka rukom bangi sna bet kata ka ngila penmi bet kata ka kerteng borsing ka ba dei bet ka story jong u Hoi. ba u bet thong bet ka kam snew ban penja bet ka ai ki ba le kam snew kata hi TV batai mengi kayak pelong pi ba pisnai borsing. Hadin ka film ayu pi saban ra pi bang ra ani film borsing. ta ya kan ka film borsing ha jing shangila don plan aslam ha namar ba ngana du menchwa ngala sedang ban shoot kini ki short film tambang hakupor banga shoot ke internet kampat pauthan re Hoi. te hasnong jungi lai internet ka dang kan no kan wan kawan te hatu kupor ngala sedang ban shoot de ki action film hi hatu Hoi. kupor te hadin pada hakata kapor kat bang hidang snang as thu bang ampat la ban namar ngan YouTube pi baga nuga kam banga le ladanga i bampat i hun re la de ban pen kam Hoi. pakwa ban pen i ki wai Kunta. te hadu ba menta kesngi hadu bang ila adaptiona ya gani ka film kadau te hang turu ka sudan ka tu ka suspend kandiat kan sa indo ni te na ka tu hi pada nga ong ba ngan persang no kat bala ban penwandur be kani borsing bat sa ka wai ru haswa jong kani borsing bon pakli ngas phang formu kata ka film formu ngila pelat kandiat ba ya ris ki kali Oh. te hawai labun ba ya ro tang bangai la ding apa hun tengi i swaya ka tu ka film sa sai tengi fokus swaya kani ka borsing te lingba jung kita hi ki jinga baro khoj ngilap te hadu menta ka sin padengi sungu ba yela de ba sungu ba la bia pingila sedang nak ban punwan ni kan tekat kum ka jing pet jungi long ka jing pet jungi sungu ba la bia kermen ba perlok ki ba pet ya kani ka film ru ba kin itana Pi sutu kum no rai. Minta pi mara shastra sala beri. Pat jurong senama mo lanyo ka halang kabenen. ha Mo. ha Pi sutu kum no bakin wan kibreu ha sala beri. hadu menta don hi jing ting kanu ka kam ru ka don be hi jing ting bat ka don ru ka res Hoi. te daka tahi ka jing kermen kumbang ong iphi ba ki perlo ki ba sai film khasi kim ju e rengi ki sai one bait ki sai one kershan bait te nga khmilen te ba ha ka ni ka film borsing ru daka jing kershan jong ki hi ba ki film khasi ba ro khoi kin poilot hang te ba kum tai kan song set ka te ka Kacau shit. so so tham ru Sutenar. ha Tenten bok ba.
Kita ba kinwan ban pet ya Dan dekat wah. film subscriber ni. Dan bab. Ti ni kuat mereka berpikir dia long ba ke gijing ke ba piong Arsenal macam nak film. Hang tak Arsenal kidei kitang kijing ne kim jing pi. Ha. Kijingnya ki pabon ba agani ka film namar ba. Baru asikatung ila asina ki film balong simple. Hoi. Kidei be ki love story nang ta kadei be ka Jepang society imlang salang to. Kat bah ka film borsing pada kala compare na tu. Kala dei be ka full action pack bang to. La buncaj bah ki masala. Te sakawai pada ka ba bah namar ba ye ka ka film nga shoot hi nga direct hi nga edit hi. Ha kumta. Te long namar ba sengi ngilang hab maintain he ka budget khandian. Kedai. Ha ngila ban Aisyah long ki babon ki porok ki babon ki bayas na film ba trim. Ringi hab ya kat budget ru. Te kata ko we ka jing ba nga hab trai marwai. Hoi. Nah ta ka shoot kam bam porthan ra. Ka shoot ngi start ha ban shoot. Dapat ha ka editing pada ka kala apher ka ni. Kala bun ha ki jin pula. Nga hab shong teng nga shong na do step hadu da met tang ban edit ya ka we ka clips. Nang ta kala abon shoot kini ki visual effects ki VFX apa ni ka film. Nang ta kumbanga haman ki jing keren nga sei keren pang ni film borsing ba ka don ka jing ya penher kali nang tu sini. Ye itu trailer ba pi plat dan kejing mati kali. Iban halong pi batalam keniat pi tap kali sisane ke ikti kali ne pi. Hagani ka film ka kidon ki bang isyum ki kali sisa kidon ki bang isu sinaru. Hoi. Namar ba kumbang ngai pingim kod bor thani ra ban. Simbun ki kali lane ban penprai ki kali ngum kod bor kata. Te don ki benta bang improvise bang shinahi ki tu ki kali ru. Kai ka jing per ka kamdut ba da dawai tu kali ba sisana ka kamram ba pi susna. Ha komputer ya kan. Da kain da shinahi ki we ka kamram ba shinahi. Oh ta wa ban macam wai. Ha ban ba simwai. Tambah suang ba kum ni ba simwai pada te phimla ra ban le kat ba phimon itu kali. Lada pi kwa ban le kat ba moni tu kali tapi hap le chas karap simi ka tu ai rong shna ka ba phi dei ban penwan dot ba ka ba kan long thamai han tu phila ban thai ru ka tu ne le shu. Ta ka ne ka film pada ngimla than ban le amta. Ni perchangi ban le sigi skrap ro henri ngim yo than ki tai kali ke ba biang hadu kata. Te dan iwe artingi yo tu ngi pen petai tangkum tai. Utama. Ha. Tu tanat ye taka. Chane sha shalong ki labun ki balak ban wan rak mu kitu ba pi ban shna ki thamai ha ki film kan. Dan Hadu mentang am padi ira tambah le sa yo la ban yo don hi tharai tambah hadu mentang am padi ira. Pi ma. Bekalut ne kum no. Kim pat la ne. Ka wei em kan don kam ban pulero. Don kam majing pule namar ba. Lada pim London ki budan sabru. Kila ba klem pulero. Ngaru nga klem pule perlu kata ka wei. Tambah pi tambah long na pi habdan ka sabru bat pi pentrei lang bat ka sab jong pi bat trei lang bat ka jing trei system. Combine lang. Hakata ka porte long pi kala ban wan te ka iba mo. Henre lada long rekum ta ka e. Bros kata pi wan rak baju pira ba pi pemi film ma. Wan rak pira ba wan ri. Tim ta balai pi wan rak no yu bors ya u. Aktor sepi. Yu borsing. Arif. Balai pi wan rak no Arif. Batai kan dia. Akne film. Kawai ka chong we ha ka jing demand jong ka script kawai ma. Te long iwan ra ye ni ba Arif pada ha ka film ka dei ba ba. Sa kawai ru long boni ki ba commencing ba ngi ko ban i aktor the way pada ka film jong ki garan. Tingi persang hi bad Henry ka ba khamat do ka dei ba ka jing dawa jong ka script katai ngi poi wan ra na ya ba Arif. Sudah ek ba. Ti kinjirwai pada kan teli kan bapak ba chane ma dan kami kinjirwai. Ha. Batale mengi kendiat kan teli jingrwai. Ha ka ka film ka dan ka jing rai tang ka tu hi jing pos new. Te Henry na kata te kam don ka jing rai jing e. Ngi persang perlu ban tap tamba lada kami ha ring mla ram tap jibon tama. Ha. Te ka don tang kata ka wei ka jing rai ka bangi kerteng jing po ka bangi ai kerteng jing pos new. Kino ki bam pari i ta ka film kila ban le ha. Channel jungi Kiki Garo Studio ke kerteng jong ka jing rai ka dai jing pos new. Jing pos new ma. Ti tu jingrwai bursing plat angkong pet ba kisan ha beli tap lang tu. Ne ka ka da ba pimla ba ra ya ka film tu. Ka tu ka jing rai ban kong ka dai bet tang ka promotional video.
Hoi. Lalong no tanggum ka jing introduce jongi ya ka kerta ka kerteng borsing tambah kin tip ki pai ba orang ni ka film ka dan tang kata hi Dari bakam dan jing mut tade ka tu jing pot sniwi so ba perlu pe gitu. Baru ki jingrai pi ki kiu ha jingrai tang tu jemput sniu. Patai kan dia. Ha. Kenat bah tu ka jingrai pi. Ha. Baru top. Cuma tai kan dia nomor hab don hi. Nak ikat dau. Ta mentaya ka ni sya ngaru lengok sya. Tu don tharai le sik pe bak ko man pe ha. Ha hol na. Ha kata ru doni kata ka jing kmi lenti andre ngi kung gi nok sinaru ngi lengok sya itu ka jing rai nomor ba. Ka jing pulut hantu dei su bakai perlo. Lalong baik kumbang ong pi lada pi ajing kersan ngi ru ngi laban le bahas su. Lawan ka jing kersan jong ki ngi laban kiu ma. Te long i baki perlo haman bangi pelak jing rai ka syat kiu ha. Te ka syat kiu ha te ka tu ka pen wan no ingi ba kum no la dan ngi le ba compare ma. Namar ba ka jing rai ka pa pen mi channel jing bun ki jing rai jing i sudah. Te ngi kwa ban pen pair ha ka ni ka wai pada kata ka jing pos ni. Te wad ha ka du ki jing tem wad ha du ka jing rai wad ha du ka jing ka video ru ngi la pen pair ba. Wad ha du ka set ru la bon mangi china tu kan te ya kan jing hit pada ngam tip shu bulai ka drop ka tu try ole se bon gi purak bakim pat tip nomor bon sen gi shay upload video tang si sin jisna kata kam de perlu bangi aja itu andri ka bun kam pelat bangim frere tang ni ka kam te kinu ki bam pat page ni rai sumpah purak ya page lang ha channel jungi bat sumpah share rumah Tu batalem kendiat kena pe ba. Kantam lek ni ki ki samla. Intip ya piro. Kalau teli ki film haduk mentah. Bijar lam kerten buat ki film ki ba. Ba kilas. Kam kasan ba pi ni ki senam bla dah. Haduk bana poin borsing. Ta ka film ba nungkong ngashoot ka de ka kerteng hamsa pen bet kata ngishu release na ada ka kaset ada ka CD. Ta hadin nang tu pada ka poi ka Senam kan no cuba tai lam senam. usnem ngalah kelat de ki arza ka wen pho nai man. Puas tak nak kena. Dang rit dah. Dang rit. Dang rit dah. Kelas ayu pi tak pot. Kenal. Tu dah kena. Try de ki por class ka no. 8 9 try. Terem tak mo. De ki tu try. Tayat sadin. Ta hadin pada ka poi ka ni ka film Sachi Sen. Kadon arti ka film Sachi Sen ba Sachi Sen. Kadai da ka jantia ka we de khasi. Te hadin ka tu pada ka poi Pilih ka jantia kan? Sachi jantia. ka jongi de jantia. Te hadin nang tu pada ngi pen mi sakani ka film pen ngop. Hoi. Te dala de pen ngop pada ngi poi sa ka jing im. Hoi. Dep ka jing im pada poi sa ka film khandai lat. Hoi. Nang ta ka khandai lat ka sa poi sa ka daw. Te menta sakani borsing. Borsing. Mula kan telin, santeli. Ndreu. Ladan ha. Tidak setanat ya taka. Dorong ki film ki biang lut nam. Bab lek mapi. Ha, aduh menta ki film bangi pen ibun ki ba. Kayat ni hayo. Ha, kayat. Kayat yo. Bat ki brio ki sung tenat ban pa je ka film. Ngaken mau ka ba pen sa ken mau susu yang ka dei ba ha ka daw hi. Namar bangi ya. Hadin bata pen i na biju ngi jai pen i ta mau si kisnong. Te hata ka por bangi le sa thain jowai stay ki tei line clear dat ki to ki is. Ngi ada tiket te ki ki complain ki ong ni la rem pelat ti ong pet mo na mar pa ka film ru la bun jing lot te long ni hap semi kata ka haka ta hi bangin yo nong mo Hoi. te to gi la thit la ka thit te tiket la rum petip ki thit kata ka tiket ba aspa tengah hadin kimi na tan hall ki pun kam ya wan ri shezar tengah Kicuk i bro. Kau barang pala. kata de ka jing e jong ki jong ki bre komot ki hun te hagata hi gur kombangi sina film ba kamde ban hun tang yela de ban hun tang yi kinong sina hendengi kwa ba ban sina kata ka film bangi rung in hun bat ki paj ba ki ba wan ban paj ya ka film ru ki de ban hun lang ha kumta Setanat kumputa ka. Cing. kamde re bangin perkat tang yela de kan ba oh tang bu hun yela de ma de stu bru mat wan hol da mohun hablong kumta sina film Biang taka sap ka jong pite. Sebab dalam kendiat nomor ba. Tio kendiat ka film borsing kan penino. Ti kadon em ka jingirap na government nomor ba menta ka fletcha cinema. Kadon em ka jingirap na government na pilot hinala de ne. ha ya kan ka film kendiat kala ya rap hi ka
limba jong halu Meghalaya ru kala yarap hingi pan kala sponsor hi namenta kani ka film Hoi. ban sung tenat ya kani ka government ba menta kala sedang itu ingi nang sina film kam dei kumpor mensyang persang ban keren hanre kampai rasana sunu gila hagane ka government pada ngai ro sha hi pada kata kam long ngai ro da kai bang yo ama hab long kum tai bangi persang ban pan ye ka hol hanre kala persang hi ban yarap hanre imat yo la seba kampat dan gajaka babiang ni no te kala apan mi no da kani ka halu Meghalaya te kala yarap ru sibu ni ngi no sina film pat ndai tang ngi wadi ki pat ba ru ki pat ba bun ki bang pat yo ban pat film hanre ki yo ban pat free hel to ga apse kata ko bas Ta setanat yak ta kapor. Ti menta ka sarkar ta kapor ke omba kin chinano e ka hol. Hadu menta kan long no to. Ki layu i ta ka hol ne. hadu mentan tempat i re ta ka hol Tada kami kipoy linti ndai bakom sana ingin dai ka hol nomor ba na ka hol hi ka kham ya income kham bun long nomor ba ka film bun sen la dangi peluru la pai be ka khasan kan ju la ka hapo ar phola kan lut bai na bara khoj complete te long tang ha hol hi ngila ban recover ya ka tu in kwa than ban yo nong kata ndai tang ban cover ya ka tu ka ibangina peluru last nan in Tada. Ti la dalong kumta la ka hol pat yo ta but try ka ik jung i jung pi. Kan yo kom sina film. La pindang la man pinyu film la dan hol. Hai pili di gambar jung pi la dan hol. Ka ik jung i jung pi na ni kaman. Ladam yo hol te ka Aisha. Ka Aisha nomor ba hot komentaru kumiyane ka film ngina pen isu po biju cinema ringil ajit ban pen iha po Central. state central. Henry wala kataru long kaba day by ka hall sebab yak tang namenta film khasi ka don kama. Nomor ba kum state central ru shubul ada don ki program jong government. Wala da ngila book lupa ka hall hadu arp center ka jaba ki wan padengi ha bang bai da. Kataru day ka way ka jing ya ini. Ten la da don pada ka hall telong la khamsuk ken no la pen ibai tang ki film khasi. Yo la sa kata ka por film khasi ru kil akiu na. Te hadu menta tempat nang batai ra. Henry wala kata rugin continue dengan sina. Fi batai kan dia kalau kum do menta adu ba ki film kasi la thab hello Meghalaya. Ka wan rat sayangi ne kanang hiar ne kana pen kiun em ya ki film kasi bala wan rat saka. Thab ka ap hello Meghalaya. Kami nanti bahkan nam long ra kumta. Wan ong ba tang na kada badan ka apps te kamut kibri ki nam wan show. Ngidon kam perlo ipi ba long ki perlo ba sai film kasi ngidon kam ki ba kin tersani ngi mam dai tang hang tu. Bad wat ki nong sina film ru ki don kam hi ban sina ki film ba itanat namar ba hoj pej mentan Netflix ki prime bona ki OTT balami lada mi hi pada ka film ka ba lada ki bru ki pej na trailer ki la itanat ka tu ta ka pelong dik ba ipi ban lai ma pra ye kata kan te kata hi ka habakut ka syong ba ha film na Jadi film. syong jai film lada kala hi ban kring yu ba te mano ban la ban abi ola se mi la sim snem go film ka film ha OTT kan mi la sim snem ya ab ya kata la sim snem lo I yule sengi hang ne rayo ngidang yule sengi benda pat berkat jangai ne ka jing i jung pi namar ba. Hoi ha Netflix ro ngi ki tap ki hindi. Masan dap ha cinema hadin shibnai na din arta yolo te yok tap na Netflix. San ringi film ki hit ma. Pe tuk sa to ka dran dharma. Ka to le tang hadin sta yona te yok tap na Netflix. San ringi cinema ki hit ma. Te boleh hangi hang ne pada mas dap ha cinema ngi pat tap hadin system ni tap na hello Meghalaya. Dai boleh ka kam slow ha cinema. Kai kam hit pat la tap ha hello Meghalaya. Dan di film gelo kita. Ni nga hadu mentang apa la batai re kata nomor ba ka kadang syumi tamang ka ni ka OTT bad ya kadang ru por bangi pen iya kadang apa cinema ru ka OTT kan pat man ra Hoi. te khamil tiba kadang long hera gum ta ba kibri kin apsa tang hang tu bad sumba perlok baniawan lang sia cinema ru nomor ba kumbang ipi la da piwan hi cinema kata hi ka bapen kemen ngi nomor bangi don lang hang tu ngi iya ka jing kemen jong pi ban pe iki film rumah kata hi Henry kata ka ba ka kiu ne ka her ne ka film ba don kata ka OTT ngam par la batai ra To subatai kendiat hadu mentak PI kumna ki film kasi kila kiu ne kila hiar. Ke kum ke jumpa film ta. film khasi de la kiu menta ani panya ba mensha nomor ba menta ka quality ru la bun hi balaya bet ma tenang ta khasa na stang ka story hi menta umri ha ya pej bhaya ka story ban shina ba mde re tang ba ong ba
pila bentit kamera ta ya shoot no ya perlok ya shoot jit artis nang tu nang ni kata ka we Henry haba pisnai ka film shimbet ba kadai ka kam shimbet kadai ba ka we ka benta ba pi invest hang to lada pishim ha kata ka dur long ka film ru ka kieu kam dei datang bo ong ba ta yesna film shi perlok la long kam dei kumta tingi hab yesim kya hi ka nu ka kam ba pi invest kadai bet ka kam ka ba pen ai jak po ai pi kadai kumta kadai To bo ngin pai mata mon mak sarkar ka mi ne ka lo me clearo lo ban ai kam ya ki samla. Ma. Ti pipi de we usamla ba dan sabah ne kalain. Ibun ki samla jongi mas ong dot sab kila apply kam sarkar mo. Galing na cakam sarkar kim tre syuk man wan hang ne kam ban ya maga de ga ma. ha Ya thole me ngi balai pim apply kam sarkar balai pim le tap i kam sarkar ba kam biang. Ti ba pipi de we ne pedeng ba tebet ba. ngatang ha kani ru mla pendep de perlok la bun kam ba tang ha kani ru bat sakawai ru ngai i ngasngu thu ba uble la ai sap nga hang ni bat nga hatre ha kani balai ngan supe je ga e ba uble long ka e ba ngam dan sab ru balai ngan lek kunjo ai kata da la da nga su thu ba nga dan sab ha kani ka kam shna film kumba ngan su thu khana khanya de phi ba men chwanga de nong dra ba la trim hi ban dong ngam de ra bashira tam padang ret nga persyang hi ban la kini ki drawing competition ro nga set job ro kito te hadin pada tang sipor hi kena kata ngas thu ba long re te ka football ro nga la persyang Football tu pi. la persyang la don mama jonga ru batrim ha ban ka football te itu ro la Ni persyang pada pip kan ni la pro. ha kan te hadin pada la longa la practice hi to te tangpa ngasung tu hang tu ru kam long hera te don gawe kisni pada ipa ira gawe ke kamera ipa ru ba shoot film ban jua por badang red ngi shoot film ira gawe ke kamera mandai ha kata ngasim na kata nga persang shoot ngasung tu de ba ka don kata ka jing sutanat ta ka tu te nang tahing ngas dang no ban hakatu pada ngasmu kumba kat badang ya kising ya dang stunat ong hadu menta bang ala ong syahi ta oble la isa be ngahani dengan trebe de kani dengan ne sa hani kan Ti du ba pia don kan ni ka sab. Pia ju apply kam sarkar. pada apply ra do menta Tak kaya dah pim apply kam sarkar lu. kada kata hing aku abe ban fokus be hanen mar ba ladang tre subu menta ladang apply sa katu ka kam ladang ayo ada kata kalong disturb na nga hang ni lalong ba shibu mentang ai por bet na du shpo baje hadu san baje hang ni ladang atri kam so ka pade ngan sedang na du shpo hadu san katu ko por hakiti ki por pade ngam yo shu phi ban le ki ai ban wat kai siki ai don ka nomor ba menta teknologi le ka ba pher ha phi thet ko kamera menta sngi phi smo ba la phi don ka ter ba bit tam tam la shai phi tip ala mi sa ko kumda phi tela da phi tre art li ka kam ha ju ko pa ha ham nang ban teng kai tang ba bun sin hi ka don hi ka jing thot pa de Tumut ke ke jing kan tu jong pi samlam ta. Don kam ya ka kam sarkar na don kam ya ka kam la jong long ta. to nakaleng junga perlo nga kat kum ka jing so junga ma kai ha i ba phi don sap ne ang ta bat pentri hok e kata ka sap jong phi wanum shat than ki khmat ma menta phi sumo ba nga don sap ha ni phi i sha wei pa de nga hang ting ai tu kadek menta phi namar pa bun ha em gi basna film ha ki stunat ha por ba sedang shoot ya ka film ma ngalala hi kita ki stunat ha por ba phi ki ya sedang shoot tambah hadin pada kajelap iki lada ka long tu kamat ba bamdan la kain kata ka jing stunat jong ya tu ha kata ka por ba ban nai continue ra Kadai mo. pe sungu thu no shwa shong sha sungu thu shwa ka ba phi sungu tunat shim no hang ta kadai ban long ta Din mo ta mo. Ti setangat ta ka jing kan ke jong pi nomor ba. Pi ong ba pim tre kam sarkar nomor ba. Ma la biang gane Ti Cisnem rai mata kan tu liki film ba pi ong ba pim ma pitare ne kam la jong. Kan tu liki film ba pi shoot mata. La pendap man sim lang jong ki wero na tang jong jong ba. la hi tang ba long shwa ka film em bun sin nga chat pendap tang ka we shi snem te hapdeng jong kitu pada kidon kum ki music video ni se shoot nang ta kidon hi government project banga sim ko banga shoot ka video iki ten re ya ka film hi nga la ban pendap tang ka we ha ka shi snem te ha ka por banga shoot e kata tengam pala ra ngam pa jusim ra jong no la da ki kwa ban shoot manga ru nga ha be kara shai ber ki ba nga pendap sha ka ne
hadin pa dengan sedang sejong ki Ki film thamai man ta ba phi la sim. ka film thmai menta ka we de ka kini Alright. nang ta ka ba produce de ba section te nang ta ka we pa de ka film kubat ka bala produce da iba Kevin Carmel ki katangi nang ya shoot after menta la janda pi Satanar to. Pi ang mane ba kam sa film kasi kala kiu. Di handrai haba pula kat bangin ang kiu am kadan am ke biang ka jeng. Ne kala sok ne film sa film ta. menta le kumbang ong pi mene ka jing ka don ba hi rai menta ka sin daga kala sebab pala di menta ka sin namar ba menchwa ngi shna film hadin to menchwa ngi mdan kam ban la certificate kam le ta to dang suk ta ta hadin pada ka sedang poi gane ka certificate bangi hap syam nang tene ko hati CBFC certificate ta ha ka tu ko por kadang biang namar ba kadang poi ha ki lai sau pho san pho jar ma ha tu ko por ta mnile da kam pat kta than menta pada kadang shu ka hol ru rem nang ta ka certificate rum ta kala poi hadu arlak Di arlak semua. ka pelat kata namar batang ka we ka kot ba phin ya pen ihasan nama kan poi hadu arla kam daerah basuk nah yang ki film kasi namar ba ka investment yang ro kadang duna temban pelut sah tu rong kala te kmil nanti ba mentang idang keren hebat government te kmil nanti ba government kala ban pet ya kata ro pet ya ka jingi jang kata To satanar ita ka kubur ke jeng pi ba. Walang ibun ke jeng ero. Wala bun jeng ero film la kan den. tur ba cek Tur beja kaman. Tu ni skem ba. Lemba kan ya kubur ma. Kasurkat kan snulam ya ka. Kembali Arab lemba ka helum kalia. Di kan kesan lang. Ini sa film. Dia ngis skem ba ni pen kut no ikne ke jeng keren ke jeng abat pi. Dia ngin pai biang kinjat subur sing. Dia ke jeng kerpat jeng pi segi pa ba. Ya kan ke film borsing nomor ba. Pi amat ni hasan dalam ber. te hakani ka bakhadu perlok ngakwa biang sasisen ban pan biang kata ka jingkersyan napi ba sakawai ru namar ba kade ka sin nang kong ingi bangin pelaj ya ka film apa State Central Library te kadon kata ka jing long tieng ru henry wala kata ru ngamdu mensem namar ba barok ki perlok ki sai sultanat ba ban pa ki film jungi ba ki sai one mai ban kersyan ngi te nga khmi lenti ba hakani ka film borsing ru nadu ka shipho trik ubanai jun hadu ka arsan trik ba pinyewan aijing kersyan ngi te hakata kapor tingi la biang bani kendu kumbangi kendu ha ka film kada kuble sibon Kuble sibun. Tungtung la yo bani keren badi kiki garwan. Bala batai pang ka jingel inti jong film borsing. Berkum juru ya ka jingel inti nam ta ki film kasi hane po ka jela jungi. Dipaj ba sang ba sangap ya ka jing keren jung i kalau ngajing amsem ya ki kamtam lagi samla hakne ka juk berbat kam. Bangin penslur ya ki makin siang nak kam la jong bat kamtam ya ba pitan kasap ton kam hak itu kasap wat ndam paria ya kasap jong pi chawai cha. Tin nak leng jung i nusan himarung ikit bagi pi bagi ki ba pindang ton kam hak ni kasap ba ikit bagi pi ru ba film bersing ni ha tensal la beri. Tolong ka bayad iyo bat ka ba akin hun man pej ta film jong pi. Tin nak leng jung i nusan himarung ni aku boleh pikir baik baju kersan yang iman kapuan dangi kersan ya ka channel kejongi kenapa ngin mala su su kubuar nam ta ka juman toy jong ki ba apa ka jela ku bless you